UMLA Kanongpo uba Meryl Bonds aim ringkat UMDC uba Balaji Rani lem bagi record Kanongpo constituency COVID-19 management committee mentah kasi kilalik ban Aiman sim syaki bahaying jo kilaingut kirang ba kibla yo pang COVID-19 na gilai tili kisnong hakathan umden na mar gibahing asam juki kila haban set slungi ladi hadien bradan udukot jo kaying uba yo pang nakaklam COVID-19 Hagni kasngi lingba ka COVID management committee kila IT ru yaki marbam syaki teki longying kiba kintup ya kisnong umden nong telu lumding bar kisnong diwan kani ka long kum shibanta banyarap lem ki teki longying kibla haban shimi kita kila jiada ban laj na ka jingbit jong ka klam COVID-19 Iwan na kabanta banwan jengok wan pek ya ki paranong songnong jongi ki dilongying ki bala yo covid positif agane ka por ti nagaliang ka jongi kum gino mikmat so ban ai ko beli kerpang ya ki lightly ki dorbar snong agane ka sin dorbar snong diwon dorbar snong den nong telu ba dorbar snong lumding akaba kila don laingut kini ki rangba ki bala yo positif wei na wei ka snong ya nagaliang ka jongi ni wan ban ai men sim ban wan jengok ban wan pek ya ki bahayeng ki bahasem ki kurim ki kun ti ki jongki ban ngelai olat ban ai men sim yaki ban ai jingarap kendiat kensoj ban haga ju por ngi sngo ban kentu ya ki peranok songnong ki ba ik ki jongi haga ne dong ba thanyam den area he gro koi hakaba ngin ya le kat bala ban but renti ya ki jing batai ki ba ka health department la batai ban haga ju por ban deng renti ya ki mas ban thet ki kiti banta sanitizer bat penjengai iwe bat haga ni kapor ru haka bang ye don rangkat kemi bat di dorbar snong bang ye don haga ni kapor ni da kerpat ye ki dorbar snong ki baju ai ke jing trilang na kapor sa kapor mentala kumbasan dari bunai ki dorbar snong ki la tristom hadu kata-kata ban ye kun ye ke klam covid-19 ban ye i haga ni ka umden area ke jongi ru ki dorbar snong baro le tristom ni penpau jing snongu ye ki kilong ginong tre ke bahakmat ini ki covid committee management committee ke bedon lagi senong ru kilai tri bahakat balak ban ingit scam bada ke jing tri stom ke jongki yang la ban tem ya ke ni ke jing pusat yang jingpang